khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka North Eastern Hills University Students Union, u samla Sandy Sohtun, uba la shah kem noh ha ki bor pulit ha ka East Khasi Hills District. Mynta ka sngi ka 28 tarik u bnai Ïaïong 2025, hadien ka jingshah kynnoh ba u la don kti ban shoh ïa u nonghikai jong ka subject Hindi jong ka skulbah North Eastern Hill University, u Dr. Alok Singh. Kane ka jingshah kem jong une u samla ka dei hadien ka ejahar ba la mudui da u Dr. Alok Singh ha ka 25 tarik u bnai Ïaïong 2025, hadien ba ka la mih ka jingkynnoh ba ka kynhun jong ki samla ïa kaba la ïalam da u samla Sandy Sohtun ha ka janmiet jong ka 24 tarik u bnai Ïaïong 2025, ki la rung jubor ha ka kamra treikam ka jong utei u nonghikai bad ki la shoh bad dat ïa u. Shuh shuh ka la mih ruh ka jingkynnoh ba kitei ki samla ki la pynap ruh da ka khanshi na ryndang jong utei u nonghikai ha ryngkat ka jingbyrngem byrsit ïa u. Na ka liang u Dr. Alok Singh, u la ïathuh ruh ba na ka liang jong kitei ki samla ki la kynnoh ba u la leh politik, hynrei na ka liang ka jong u u la kyntait ïa katei ka jingshah kynnoh.